taken. Additional Deputy Commissioner ka West KHASI Hills District CP Maukon hinin kasngi ula Plie Paidbah ya khatsau Tylli ki Ïing Pmay-G houses bat ka Ïing Bnrgsk ya ki balatai hapo ka scheme Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan Shnong Sohpian ya kini ki Ïing latai hapo ka program Pmay-G balabai tingka da ka sarkar pedeng bat ya kani ka Ïing la mang tingka lingba ka office jong ka block development officer Nong CNRD block ha ka jinglut ka balong arpolak tingka ha kani ka program uba maukon ula kentu ya kinong yo jingmentoy bakin pendon kam hok ya kini ki Ïing ki sam thamai jongki ha kani ka program lawan banyashim bentalang daki kinrem ki lindan ki bakentup ya uba lakadors ubadei u commandant jong ka 4th MLP battalion bat ba Syrian walang ubadei urang ba Shnong jong ka Shnong Sohpian bat kinong Shnong baro bat ka jisna jung pi kanam dak tang katang asrai talak palat ya ni tinga ikle ka ya kan ni Ïing kham tam ni sodar bat isi bar khat ba pentikna ba keni ka Ïing ka dep bat ka de ga jing thu jong sarkar India ba bar khat ki long Ïing ki badop ki dewan yo ya ka Usong kenor jong ka Ïing